Ki pulit ne ki pajba ne ki bahaying hasem jongki arngut ki bapet na kashnong Marbisu wat hadin kal Sngi kanthi kim patlap Dien satya. Kat kum ka khubor balaya lum laya thu baki pulit ki lapanan kam da Ksew ban smadin. Henry shimla lap satya namar bakalala bandai baki panan kam da ki jan ne ki sokti ki bapher. Ki pulit ki la persyang ban penher ya ukot ku dinar ne drone ro hakathan hanong besap dangshen ban yet ya kini ki arngut. Henry kim shimla lap Dien satya. Laya thu bawat ki sim card baki penan kamru kim trikam satya bat kani kalabu jing ya ki pulit ban but Dien kini ki samlalut arngut kidai ki badang pule kelas 11 bat kidon gajing yajan hapdeng jongki bat gajing pet jongki na yeng kalapan kulmar ki bahing hasem bat kashnong kathau haduk menta ka artarik risau arja arpaulai ompat lap satya ya ka serwet jongki ni ki arngut hendai la shuyo tangya ka khana dangshen ba kidon ki bayu I shathan weilingkut nong pesap Henry hadin gajingwat ki pajba bat ki pulit ki khlam lap satya yaki. Laban kedo ba uwan bok lang kurba na Marbisu shenrang trau bat ka samla phiban kentiu sun na malay trau Marbisu ki lajak rangai na du ka arphau tarik nai luar arja arphau lai.